meghalayapost.news. Phan samla ka. Salat na phan samla ka. Salat na phan samla ka. Salat na Ka Hynñiewtrep Achik National Movement mynta ka sngi ka la ïoh ban pynskhem sa ïa ka Marwet Circle bad ki nongïalam ba pura jong ka. Ïa kane ka jingpynskhem la pyndep da u President ba rangbah ka seng Bah Lamphrang Kharbani, Vice President Bah Moon Dhar, Bah Lewin Simsaat, ha ryngkat ka jingïadon lang ki nongïalam na district kiba kynthup ïa u Bah David Joy Kharjahrin, Sumarlang Lyngdoh, Vice President Ri Bhoi District, bad kiwei de ki nongïalam kiba la wan ban pynshngaiñ lang napoh ka seng kmie bad na Ri Bhoi District. Ïa kane ka jingpyntian smai ïa ka shnat bathymmai kaba la tip kum ka Marwet Circle la pynlong hapoh ka ïing dorbar jong ka Upper Jotbil Killing, ha kaba la wan ban shim bynta da 20 ngut ki nongïalam bad ki dkhot bathymmai jong ka HANM kiba dei ki ban sa trei na ka bynta ka samoi treikam naduh snem 2026 haduh snem 2029. Ki nongïalam bathymmai jong ka Marwet Circle kiba la bam smai mynta ka sngi ki kynthup ïa u President u Petrus Marak, General Secretary u Bah Maxter Tynsong, Advisor Pester Marak bad kiwei ki nongïalam bad ki dkhot ka seng. Na ka liang ki nongïalam kiba la kren ha kane ka sngi da ka ktien Khasi Jaiñtia bad Garo ki la pynpaw ba dei ba don ki Khasi Jaiñtia bad ki Garo ba ka khyndew ka shyiap ha ki thaiñ khappud kine, namar ka khyndew ka dei ka ri, lada ym don shuh ka khyndew ka ri ruh ka la jah bad ki kam pynroi ruh ka la duh. Ki la kyntu ruh ïa kine ki nongïalam ba kim dei ban ailad ïa ki bar jylla ha kane ka thaiñ ba kin tuh lut ïa ka kamai kajih ban rah sha la ki jylla la jong. Namar kine ki heh spah kiba wan na kiwei pat ki jylla ki dei ba pynïaid ïa ka sorkar jylla, kat kaba ong ma ki ka sorkar jylla kan hap ban neh beit kumta. Border area shibun ki issue ngi hap ban leh, ngi hap ban pyni sha ka jaitbynriew. Khamtam ngi don u pud u sam uba pyrshang ka jingïakajia, ba bun jait ki mih kino kino ki jingjia kiba sngewsih ha kane ka border. Te ngi kyrmen skhem ba ka jong phi dei ban biang ban mih shakhmat lada don kano kano ki issue kiba na ka liang ka seng ka pynkhih. Sisi ma Bisonggor, aro Chakheswa aro Metla, kemakan, yano sepak barang ho aro anga khusi ong ïa ka mane ka man tal ïa aba ching ba bal sion chinga ïa ching Killing area ba Raid Mariat mano chinga ïa HANM unit ko ra bana man amo aro chinga form kana man gen tal lepet aro anga kemuk khun, nekan ja mano blong khusi ong mane ka man chinga ïa dak ba border area ba na man nanga chinga NGO so napna kata mane ka man chinga ïa ching border area ni, wara chak ka barang na kata mo chinga takna man gen aro mili chinga kham tang ode makhang chi chinga je kham ko chinga apsang git ka chinga kham khana ba man gen aro je ba problem ngo chinga kham je ma de kha mai ba khangal dukhirang na ba tak chak na kata ba pisong meng apsan lagi kham khang na lagi man gen uni man, ching ïa border area de chinga nukna man na pang batten ïa area de, hai jigir karang khata border area mo, ching nukna man na wa yung clear mo ching nukna man na aro ïa sumayo chinga ïa ko form khana man na ode namen na chinga tak chakan yung gen. Ari beng kaba sal sumayo. Ni ba chinga apsan git take milie kham khana nang gen. Mo success kepen, ko jaksi otani unja. Ni ba kuma kan apsan git take chinga milie kham khana nang gen. Chinga apsan take kham kha jao de, chinga mili jao mo de Khasi aro achikang mili jao mo de mari ke mukhang ji chinga gen mo. Mani ke man chinga gesa asong unin. Aro chinga apsan take mili kerke kham khana nang gen. Mo aro ïa NGOs rong ha apsan lagi chinga chik Khasi apsan lagi mili kham khana man gen ïa NGOs ode kapan kapan NGOs kita unja. Ni ba chinga name lagi mili aro mili kerke kham khana nang gen aro chinga nam gija kham ko chinga mari ke chinga phing na man gen. NGO ni khri mo ïa unja je chinga NGO suna pan jam no de chinga ongai unja tak pa kham ko tak ken ba chinga on si gaura ti eri gen ïa ka thong jamu mani ke man chinga de, song ho wara chakna kata sa chinga chakat tenga mo. Ong ïa ki kam ki member kiba thymme kiba daw bam smai ha kane ka por. Kaei kaba nyngkong ba em kam doh ito ka jingïatylli. Lada em i ka jingïatylli, em i ka jingïamaya, em i ka jingskhem ka jingmut. Mho em ka jingïa bichni ka jingïashun pra i. Kata to ko ïa u ïaleh ïa ki jingeh kiba bun. Ki wanrah ïa kane ka ri bad ka jaitbynriew yong i naduh Hynñiewtrep haduh Ashik. Khamtam ïa kine ki bor kiba naba. na ki district kiba pher kiba pher ïong ka, na ki jylla kiba pher pher ïong ka India. Naduh kita ki Rajasthan, Gujarat, Maharashtra, UP, ter ter. Da wan ki da knieh ki ïa ka pliang ja ïong i shini. Ha ka Ri Khasi Pnar bad haduh ha Garo da wan knieh ki. Da kwah ki wan rah ïa ka spah ka phaw ïong i sha ka shnong ka thaw ïong ki. Katba kam te ka jingeh hi kaba nyngkong ka dei toh kani. Lada i na ka liang ïong i kam ki jaitbynriew kiba toh ïong kani ka state ka jylla ïong i, im hok i lad i. Neini shakhmat lyngba ka jingem ïong phi kani ka circle, Marwet Circle kaba u pynbam smai noh hini por. Ïoh luti wa u lai beit ka kam ka jam, u peit phi ïa ka imlang ka sahlang ïong ka ri ka jaitbynriew Hynñiewtrep Ashik bad ïong ka jylla Meghalaya hi baroh kawei. Te ïoh luti wa dei wa ïa em ïong phi, u kreh kam phi ha ka thait Marwet, ha ka raid Marwet hi baroh kawei, hi juh i por ha ka jylla Meghalaya hi baroh kawei, ha baroh ki district ïong Meghalaya ïong i. Ïoh jingmut i lyngba kani ka jing, lyngba ïong phi ka circle. Khamtam ka mada klam tu ne ngam sngewthuh ha ktien Garo hynrei tip ïa wa toh ka border issue toh kawei. Hawa kani ka thaw ïong phi da man ko hapoh ka border Assam Meghalaya. Katba kam te em kam ba u te la kam i ka. U peit u ïoh check bai ka man. Mhoi u i lad i wan kitai kiwi i wan nabar. U wan shim kabu ki. U thong ki ïa ki heh ki haiñ ïong i. Khamtam nga kulam ma hini. Ha kaba wat ka sorkar ïong i Meghalaya le da shah pynlai ko ha kita ki Marwari ki wan seng ki business ïong i ki heh heh hini. Lada kini ki ong ki mhoi, ka sorkar ïong i le da kong u. Katba kam te i na kam ka NGO, ka SANM, i mei lad i kani. I wa lyngba ka jingem ïong kani ka circle ko i da pynkhai ha kani ka por hini. Ïoh luti pynïoh phi ka nuksa sha kani ka jylla ïong i hi baroh kawei, Meghalaya hi baroh kawei, wa lyngba ka jingkreh kam ïong phi ïoh u lai beit lai rynti ka shnong ka thaw ïong i. Nto duh hini ha thait Marwet, hynrei ha ka Ri Bhoi hi baroh kawei bad ha ka jylla Meghalaya hi baroh kawei. Thup ïa u Hynñiewtrep Chik ha kane ka sngi ngi la ai ka jingkren Khasi, Pnar bad Achik. Na ka liang jong ka HNM bad na ka liang jong ka jaitbynriew hi baroh ngi pynpaw ïa ka jingsngew don jingkyrmen bad ngi pynpaw ïa ka jingshngaiñ jong ka jaitbynriew bad jong ka jylla baroh. Namar nga ïa kren ba shai, da khlem ma phi ki Khasi Pnar, da khlem ma phi ki paralok Garo kiba don hangne, ka mut nga kyrmen nga ngeit ba kine ki jaka hangne ba la shah kylluid ka Assam. Hynrei lyngba ka jingdon jong phi ki Khasi Pnar, ka jingdon jong phi ki paralok Garo, ka long kum shi bynta ban ïada ïa u pud u sam, ïa ka khyndew ka shyiap jong ka jylla Meghalaya. Kum nongïalam rangbah ngi don ka jingsngewshngaiñ, ngi don ka jingkyrmen namar phi don ma phi ki nongïada ïa ka khyndew ka shyiap, ki nongïada ïa u pud u sam. Jin da lada phim don ma phi u Khasi Pnar bad u Achik, nga tharai la lut kine ki jaka border kiba don khappud bad ka Assam. Hansha kum ka sorkar Meghalaya ruh ka dei ban ai shibun ki kam pynroi, ka dei ban ïarap ban theh shibun ki development hangne ha border. Namar la khlem ma phi kumba ong mynne, khlem ma phi ki nongïada ïa kane ka khyndew, la jan lut. Wat lada phi don ruh, ngi la ïohi ka jingkyntur pud jong ka Assam ha ka bun ki bynta jong ka jylla Meghalaya. Lada ngi phai shatei shapoh Block 1, Block 2 ruh kumjuh. Ngi phai shane khappud, shane sha ki thaiñ Marwet jong phi ruh kumjuh. Te kum ka jaitbynriew bad kum ka jylla Meghalaya, ngi dei ban ai mynsiem ïa phi ki nongshong shnong kiba dei Khasi Pnar, kiba dei ki Achik. Namar la khlem ma phi, ka mut kumba nga ong mynne, ba ka khyndew ka shyiap jong ka jylla Meghalaya kan sa tuid arsut sha Assam. Te kum ka HNM, kawei na ki seng balang jong ka jylla Meghalaya kaba peit ban ïada ïa u pud u sam, kaba peit ban pynneh ïa ka riti ka dustur jong u Khasi Pnar bad jong u Garo. Ngi ai mynsiem ïa phi ba nangne shakhmat dang long kita ki nongpeit ngor ïa la ka jong ka identity, ïa la ka jong ka riti dustur, bad khamtam eh ïa ka khyndew ka shyiap bad ïa u pud u sam jong ka jylla Meghalaya. Namar ha ka et shynrem ka jong ngi, ïa ka khyndew ngi kheiñ ba ka dei ka ri. Namar lada ngi duh ïa ka khyndew ka mut ngi la duh ïa ka ri. Ngim sngew da donkam than kata ka roi ka par, ka development, lada ngi la duh noh ïa u pud u sam, lada ngi la duh noh ïa ka khyndew ka shyiap. Haei ngin roi ngin par, haei ngin shna ïa ka development, haei ngin shna ïa ka skul, haei ngin shna ïa ka surok, lada ngi duh noh ïa ka khyndew ka shyiap? Te kaba nyngkong ka long ban ïada ïa ka khyndew ka shyiap. Ka development, ka roi ka par kan sa wan hadien. Te kum ki nongïalam jong ka seng kmie, ngi kitbok ngi kitrwiang bad ngi sneng ngi khraw ïa phi kum kawei na ka shnat kaba thymmai hangne Marwet Circle, ba phin long kita kiba peit pyrman, long kita ba peit ngor ban ïada ïa kane ka jaka ka puta kaba ki longshuwa manshuwa ki la buh kyrpang ïa ngi kum ka jaitbynriew Khasi Pnar. MeghalayaPost.news.